lada ngi rah shane palat tang ki nongmihkhmat dei. Lada nga nga la ïarap. Teng teng lada nga bha nga sniew ngap kyrshan na ka kyrshan. Namar balei nga la ïarap. Kaba kum kata ngam kwah kan rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong paidbah. Ko me shim ïa u prah, kawang beit bum beit bum. Ka jingsynshar ba beit i kwah, pynkhuid noh u synrum. Pyrkhat ko khon samla, pynjied ïa u nongmihkhmat. Ka jingkyrmen shano mynta, ki jingsahdien ngin rat. Kong deng kong nah ha u prah, bah deng bah nah ha u prah, mei nah pa nah ha u prah, lama ngin rah ha u prah. Ma i shane ha u prah, roh nga roh phei ha u prah. Kum kane ka sngi la ïoh lap kumne ban wan ha kane ka shnong ka jong phi, ban wan kynduh ïa phi. Bad kane ka sien kaba nyngkong nga ong mynne ba ngan lap ïa kaba kum kane ha ka jingim ka jong nga. Namar mynta la kumba shi snem tam nga leit kylleng kylleng mo ban ai ïa ka kti kamon kadiang khamtam ïa kine kiba mad ïa ka jingjynjar, ïa kiba mad ïa ka jingeh, ïa ka jingshah lynshop ïa ki bor mariang. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ban ïohi ba ki mo ki paidbah kiba bun kin ïa tylli ka shnong ka thaw, kane mih kumne mlon ban ïa kit lem ïa kata ka khia ka shon ha ka shnong ka thaw. Bad ka pynkynmaw ïa nga mo ïa ka jinghikai ki longshuwa ki manshuwa ba lada mih ka eh ka khia ka shon ha ka shnong ka thaw, dei ma ngi ki nongshong shnong ban ïa kit ïa kata ka khia ka shon. Phi dei na kata ka daw ki longshuwa haba ki pyndonkam ka ktien ban ong ba ka imlang ka sahlang kam dei ba pyndonkam kulmar, ka don ka jingmut kaba khiah bha. Haba ong imlang sahlang hi ka thew ba haba ngi imlang ngi sahlang ngi ïa kit lang ïa ka khia ka shon. Bad kaei kaba la pyndap, kaba la pynkmen ïa ka mynsiem ka jong nga ka long ba nga lap ïa phi mynta ha kane ka sngi ha kaba nga wan ha kane ka shnong ka jong phi ban ai ïa ka kti kamon kadiang ban ïarap ïa ki lanot na kane ka shnong ka jong phi kiba mad ha ka jingshah pynjulor ha ki bor mariang, ka jingshah tlep noh jong ka ïing jong ki ha ka khyndew mo. Kaei kaba pynkmen ïa nga ka long ba haba nga wan hangne ban ïarap nga lap ïa phi kum ka shnong phi, phi long tylli mlon ban ai ka kti kamon kadiang ban ïarap ïa kane ka longïing. Bad kata hi ka dei ka jingïarap kaba bha, ka nuksa kaba bha sha kiwei pat ki shnong. Ba haba ki nongshong shnong, haba ki para marjan marpa ki mad ïa ki jingeh, dei ma nga ba phi ban ai ïa ka kti kamon kadiang ban ïarap ïa ki, ban ai jingkyrmen ïa ki. Ym dei tang ki nongmihkhmat. Namar lada phi shaniah beit tang ïa ki nongmihkhmat dei, phi phin kylla long ki mraw jong ngi. Ngam kwah ba phi phin long ki mraw ki jong ngi. Teng teng lada ngi rah shaniah palat tang ki nongmihkhmat dei. Lada nga nga la ïarap. Teng teng lada nga bha nga sniew ngap kyrshan na ka kyrshan. Namar balei nga la ïarap. Kaba kum kata ngam kwah kan rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong paidbah. Dei na kata ka daw nga ïaroh ïa kaei kaba phi phi la ïaleh kumne. Phi long ka nuksa kaba bha. Haba mad ka khia ka shon ha ka shnong ka thaw ki nongshong shnong ïa long tylli kumne kumba phi phi la pyni. Ai ka kti kamon kadiang jong phi ban ïarap lem ïa ki. Bad kane kaei kaba phi phi la pyni ngan sa rah kylleng kylleng ba kan long ka nuksa kaba bha ban pyni sha kiwei pat ki jaka, sha kiwei pat ki shnong ba ngin ïa pynneh ïa kaei kaba ki longshuwa ki manshuwa ki hikai. Ban imlang, ban sahlang, ban kitlang ïa ka khia ka shon. U Blei un nongkyrkhu ïa phi baroh. Ngam don kyntien ban ai namar kata ka jingbha sbun ka jong phi, ka jingïatylli ka jong phi. Hynrei tang kane kawei kaba nga don ban ong ka long ba khublei shibun ïa ka jingïatylli ka jong phi ban ïarap ha ka shitom ka shipa. Khublei shibun ïa ka jingsbun mynsiem ka jong phi. Bad khublei shibun ïa kata ka mynsiem kaba sbun kaba phi kum ki nongshong shnong phi don, khamtam ka jingïatylli. Ngan kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin nang ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah kaba khlaiñ. Bad ruh kum ka dak kaba nga lehse ngan ïasoh kniet kti lang bad phi kum ka shnong ha kane ka khia ka shon. Ngam kwah ba ma nga lehse ngan ïaid ha khmat ïa ka shnong, hynrei nga kwah ba nga ngan ïaid ryngkat ryngkat bad phi kum ka shnong. Te kum ka dak kaba nga ruh nga ïasnoh kti lang ha kata ka jingïatylli, ha kata ka kam kaba bha jong phi kum ki nongshong shnong jong kane ka shnong Manad. Nga don ine i dak i barit kiba nga kwah ban ai lyngba jong i secretary i myntri shnong mo, ba kin sa ai ha kine ki longïing kiba mad ïa kane ka jingjynjar. Te nga kyrpad ïa ki ba kin sngewbha ban pdiang ine i jingai i barit kum ka dak kaba nga hi nga don bynta ryngkat bad phi ha kane ka jingjynjar, ka lanot kaba phi lehse kum ka ïing ka sem phi mad mo. U Blei un don ryngkat lem bad phi ruh kum ka ïing ka sem.